Kane ka dei ka Batesi TV. Bad phi dang peit ïa ki khubor ba man ka sngi ba la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong, ryngkat bad ka Eco Friendly Enterprise, ki plakot na ka bynta ki jingdonkam ha ka song bad ka rah ka rong. Ki la don kiba ïathuh ïa nga ba kine kiba shong ba sah ha Mawpat, kiba don kiba trei ba ktah sha kiwei ki jaka, kiba trei ha ki bynta kiba pher bapher, la ka long ha ki hospital, la ka long ha ki office private, la ka long wat haduh ki office sorkar, bad khamtam ïa kiba bylla kyndoi jakpoh. Haba ki leit ïa sha kito ki jaka ba ki trei shabar na ka shnong, ki ong ngi la shah pynsangeh, ki ong ba ngi la shah kylli. Te kane ka long kaei kaei kaba sngewsih lada kan long ha kata ka rukom, lada kan long ka rukom. Kaei ka khubor kaba nga don ban kyrpad ka long ïa ki shnong kiba pher bapher, kaba kine ki para nongshong shnong jong ngi ki leit ban trei ban ktah. Long lem ka kti kamon, long lem ka kti kadiang na kata ban ïarap ïa ki ba ki lah ban trei. Lada ka don kano kano ka jingsngew artatien ka jong phi, phah ïa ka kyrteng jong ki, phone sha u number phone jong ngi ki nongkitkam shnong, ïa kaba ngin lah ban ïarap, ïa kaban ïatreilang na ka bynta ban teh lakam ïa kane ka jingsaphriang jong une u khñiang jingpang. Ka dei ka jingphikir ka jong phi kata ruh ngim beiñ, hynrei to ngin ïatreilang. Namar lada kine kiba bylla kyndoi jakpoh ki duh ïa ka bylla ka sngi, ka ktah pat wat ïa ka jakpoh ka jong ki ruh. Te kane kan wanrah pat sa kawei pat ka jingeh na ka bynta kito ki longïing longsem kiba bylla, kiba trei ha ki jaka kiba pher bapher. Te dei halor jong kata nongrim ngi kyrpad ïa ki bor shnong kiba pher bapher kiba don ha Shillong ne ha marjan jong kane ka sor ka jong ngi, bad sha ki shnong kiba pher bapher kaba kine ki nongshong shnong jong ngi ki leit bylla ki leit trei. Sngewbha ban ym don ka jingibeiñ ïa ki lane ban shu kyntait beit ïa ki, hynrei ai lad ïa ki bad to ngin ïatreilang na ka bynta ïa kaba ngin ïa kyrshan lem iwei iwei pat. Ka number phone kaba phi kwah ban kylli, lehse lada don kiba poi sha ki jaka jong phi, kiba trei ba ktah ha ki jaka jong phi, phi kwah ban kylli khnang ba ngi lah ban ïatreilang, shim ïa une u number, 7005128600. Bad sa uwei pat u number kaba phi lah ban shim ka long 8837089668. Ngan ong biang sa shisien, 7005128600. Bad sa uwei pat number, 8837089668. Te nga ngeit da kane ka jingpynbna lyngba jong kane ka lad pathai khubor, to ngin ai ïa ka jingïasnoh kti lang ïa kaba ngin lah ban ïatreilang ban rat nyngkong ïa kane ka jingsaphriang, kane u jingpang. Lada ngi la lah tang ban bud beit bud ryntih ïa kaei kaba ka sorkar ka bthah, kan long ka jingïarap ïa ngi bad khlem pep ngin jop ïa kane ka jingïaleh ka jong ngi.